Sasisen ngai ku Balei fi baro ada ga kerta nga bathiang tam jong utrai Jisu Balei un kur khu fi hagani ga kanti ba mentaro ba fi sha score ga tien ga jong utrai u Balei un kur khu fi ngai ai ong ngai ai ban ni ga ta ga tien ba ga jingduai ga jonga ga jingduai ga jongi ga dei ba finyo jingkur khu de ga tien ka bangi kran ngada ang nuot palat pa finlang ki kristan ki badon nongre ma ka tien ka jong utra ba anam pen ki ifi de ka bakum no kumno fidan ba iga nongrem ne ka tien chu turai aba fiso tu ka babul ka fida sau thu ya ka ta ka nongrem ka janga ka ta ka dei ka jing duai ka janga oblen kur khui fi hagini ka tayo ka balada nga kran ifi ka to ka jing kran mong shabar ka nong ba ma ba shabar jang ka nong ba ya ka to ka kitab jing pen pa nong ba ar ka ba kha sa ngangai fi snga be ka to ka lalong jing kur khui fi kumno ngin pen kre ele de kumno ngin em jing kristan ka basisha bangin mga akitu ki san tli ndro tli ki ai bangi kran nga hagini ka tayo bangin shabe shabar jang ka nong ba ti hagani ka pong ga dan ban kran ga way pat ka ban long ga jing kur khui fi ngangai ka nong ga jing kur khui fi nga ai karta nga ga jing kran jong ane ga por balei u Jisu ukran ya Briew ba Kiew Halor Dieng balei u try jongi balei u Jisu ukran ya Briew ba dan u ba Kiew Halor Dieng let's say dan apa yang fi bare ong ta filang atatla de usakayas tatla de usakayas shisha de usakayas ngine kran usakayas menta Harga jingkali ka mga kwa bangin yang bangan penifin nga por ba finda smutu ba kane kan yarap shiwoning ikom nongin im kum gi Kristan fi bangin sutu ba leite ba u Jisu Kristus le kran yo ki yo Briew ba dan shati Halor Dieng katari bagi don kam etong ine ya ter ga tien jong utrai blain kur khui fin nga por paralo blain kur khui fin por ya usaka yas filap aka khat kandai lan nong jong ga gospel jong Lukas ga khat ba ning kong ga khat ba shipo na tho be tang sha fang jong usaka yas to ka babul gam ne tungan puli ga khat ka ba ning kong ga tien jong blai kong ne te anda ula rong shipo ba udang ya leng bai ga Jericho ba ka khat ka ba angan puli lang hakmi Briew ba kerta usaka yas ulong rang ba kinong krong ba ula long ubreus pa kata ka dai ga jingpen itho jong ga Bible yangi shapang jong usaka yas fi kindiat shabangan le shakman ngan chuang kumne pitim ni vimtep ba ka jingmot jong ga tien sakayas kamot ba khuai pure nang tapat deru ka jingmot jong ka tien Jericho ro kamot ka jaka ka badap da ka jing ubi basutana sakayas kamot ba khuai pure Jericho pat ka jaka ka badap da ka jing ubi a place of fragrance Henry kabam sutunat pagabasu si ka dai bau sakayas ubahaga ji sha ude ban uba khuai ude babam sapan ban nang ta ga Jericho ka dai ban ga jaka ka bas ma ubi akwi gitien ka bot ka bada ka ba ka shnong ga badan buram ka kalalong pun ka shnong jang ga jing bam sap ka kalalong pun ka shnong jang ga jing jing mane play thau hagipor jang Joshua kumno bala pen kalan ni ka por jang Joshua baraki por jang Jesus Christ ka kalalong ka shnong khai ka kat khai ka badan shimon ki jing sne pat ka jing bam sap ka basher khai Wa fin sau thu kat to kane ka sarkar Roman ha to ko por ka bu e kane ka jingkrong kha jana hang ne po Jericho na mar ka Jericho ka re shnong ga ba he ka dei ka badan ha ka kat ka kalanti khayi ka kat khayi ka bakiya kiya na shiliang se shiliang jong ka banta jong ka ri Israel an shagwe pat ki banta sha bar jong ka ri Israel ka dei ka badan ha deng jong ka lanti ha deng jong ka lanti khayi de mata da labu ya ka office krom ka jana ga ba he a Jericho but usaka ya su dei officer u ba hakli do jong ka daga office krom ka jana u chief tax collector ko mangala ong fees sagayas ka tien ka ka dei mas ba khut Jericho ro ka dei bas mo biendre kata ka ai ka jingmot yangi ba usetan on ya khon ya yap ya emi be ka ai ka ba ble utmu ga ba bala kum no ban yo la ban pensnio ela fidana o Chris ka ai ba ble la tmu ga jam fi ban bha phin bha ka ai ba ble la tmu ga jam janga ban bha ngan bha ngin long ai na mar jang tra uble yun kur khui fi to fi ka ai ka banga don ban ai fi ga Porsche fang jong sakayas fi sakayas la nga kran ko mo Briew u don ka daw ban sngo sarong nga kran ko Briew ngam kran namar nga kran ko usai ka sakayas ko Briew per the u don ka daw ban sngo sarong bale u sarong ude officer rang ba tu ude chief tax collector la kum no ha ka jing sngo thu jonga ula don ka jing puli hi ka to kan ne ude bala pase kum no shilang ka officer umde tu bali rai receipt book haya wahat
Hagi nong kai em, udah bersang pe apa office, udah ukhle do, udah officer. Lanang la start aku gitu ya. Udah Briew udan hak man sarang ula dan ka dago mo manang sarang ba udan ka position udan ka taka kerdan ka bahe ko mutu officer nang taka babel ka dia thu te ka dong ba ude urus pa lau urus pa ba hak lau urus pa daga jing ba hak ula dan ka daman so sarang finga ka pa ni finga pors ngap ha ude Briew ula jias nga yo Jesus Christ empat Jesus Christ haka jing pule babel janga ngangas ngoman ongkom ne Bakito kinong khaye ke bejulai dan kam po office jamu kia thu khana banang sir finde yo asgau yo tau bueno ya lap benta upa kerteng u Jisu ya lap setia kum ki farisi long setia kum kitu kileng do ule ki kamba sakhezu kwayo I palat yo tau Jisu kwayo I palat tau Jisu barka poi gani ga singi bo traule ya po shnong Jericho kadakhat balai gong no ti ula persang khnang banyo iu Jisu de uno andre umla na utau pai ba na ba ulang ba lengkot kerenya fi gak tien jong Balei kang u sakayas hoi u bamsap udan gajing u de u bamsap gak tien jong Balei kang u kwa pat banyo iu tau Jesus Christ ti u yos nga ba Jesus Christ ya akata kanong ba Jericho surak ulit mareban pendray nang noro umla na mar lengkot kerenya kaspa ati udan shibon ka buram ka keran udan shibon ula jrong shibon kita udan kat karnya kani ai ga ji kai ga ko doringi ba Briew hi udan jingtuna jidan Briew babiang para la dan Briew babiang kaspa ga ba udan kamla ban penyo iu Jisu sakawai pat nganong fir po kaspa ga ba udan ka keran ga ba udan ka buram ga ba udan ki ai ke budang kimla ban penyo iu Jisu hallelujah kata de ga tian video ban pat ha kam fair fidan iwe ga jing im jong fi uai fidai ke ai fidai kita ki ai ke bar of fidan kinam la ban penlang fi finyo Balei finyo Balei ga jing im jong fi kan thop inu sa ka yas kaspa bodan akaran bodan ka klam la yu ban penlang yu bon yu Jesus Christ fi ka babel kam no ska ba namar kata ula mare shua ban Kiew Halor Dieng dembor ban yu da ban yu da ba on sa ya na kata lanti usagaya si uding dembor shakman umare ban Kiew uding dembor khamoni Jisu to ka tien jom le no ti haba Jisu la poe daga jaka ula khmiet ula yu bol ong ha ko sakaya su de han okloi klon da ba ga ni ga si ga de nga ban sa hin jong me try jing yu ong ka de nga ban sa hin jong me ka de nga ban sa hin jong me ngasung man ong tin friend kalong ka divine appointment ka de kabada wan hina Balei gani ka si bala bu hiu tribe ngani ban sahi jame ko sakayas bagak tien job legam nos gap ha ti ulah hiar no kloi ru ba ulah pedang subhayu bada ka balek kemen ba Balei ya katati kile Kren khunyum bro ki dang uli sa ban thia basa ba Briew ubop nganam pot ong e gini alai ti di khot bang pule da fisau thu menta usage su Kiew Halor Dieng da ula Kiew Halor Dieng uji suka ya da pohe persha uding badana sakaya so sakaya siar no angne ngade ngaban isahin jame anda usage la hiada ga bakman yala me uji suka ke yeng jong o regi farisi bat yoi reuniam de por ki penran khmot ki ang au uji suka suletia ba unong pop umtip su usage zu unong pop babam sap ang ka afini por shibun gikitin gikran ba utrajing yu right ngin sa kran ni kata ga bapun kotan e jingkran ga jangan manginan kampala ikato ga bakat do Kaktian job le kong gini point asya kedekat ka bafra gini point asya kedekat bafra ka babel kaktian job le kam nos ba hendai heba ula yang judge sakaya sulang hau try hakmi ya ke shitang na ki ai ke baro ge janga atrai ngan ai ge bedo nang taga babuat na tawa ngumno bat la danga shim club ka ai ke ru na uno daga bamu de lam ler ngan siu pat sausha nga kafin skap ha ni kaktian gidi baton kam palat i bengin sautho kade ka dekat bafra ga don arleng khot kabenta ka baning kong kadai bau sakaya song shiteng na gaspa ka banga don ngan ai ge bedok habau sakaya suwang yene shiteng na gaspa banga don ngan ai ge bedok haka jingpule babel janga ngan ong kumne ngayo I bau Jesus Christ uklam ong e me kata ngangat yu sakaya subet yo tra I kumba uklam sa skor ni balai ne ya kata ong I kumba kata ka jingong jang sakaya skam da ipin kemen e yo tra Jisu para lang nga ka ba ni finepor kadai garukam jang ka perthai na do andai hadu menta
Baki Briew ke beruspa kile bha ye ki bedok. Namar kanu re kanu kadao. Ngap bha ngana fine por ban le bha kadai ga bha. Sachi sen. Ban le bha kadai ga bha kadai be kum tahiru umla ban pun kala da kumai pat. Ban le bha kadai ga bha re kap mut pat daga bale bha kadai ga tiket shabnang. Ya. Kam dai kum ta. Ni mata kadao u Jisu Kristu yo sngewe kata ga jingong jong sakaya siteng ga spa na gi bedok. Kata kam da. Dan but utrai ban ong kono kono. Margani ga bha da mele am kadai ga bha. Kadai ga basngosi Shibon ki Briew hadu mentaro kinang mut dur kumta. Badaga bale bha yano kini hok macam le. Kam dai kumta. Ka hok jengi parlok. Kadika kabam don dor syu ka hok jengi. Kababu gang barong ilala pop iladu lana e buram jong le. Ka hok jengi ong isaya kalom ka jain serdap ka bajot. Ngimla ban le kanu ru ka hadu bangini ka tiket ban sebenarnya. Light no atanga snam jong Jesus Christ. Light tangu Jesus Christ tangga jing sa ka snam jong. Kata dia jingi ka jang Bible. Kata dia gospel ka basisha. Ni mata kadao ngaka pa ni fini ka por. Handrai usakayas ujios ngauti. Baki Briew ki sultanat ban le bha. Upar khat pada ka bale kumta kan appeal kan unyo e ka dono to try Jisu un kan kiman dono try Jisu o try Jisu nong o kapiang sa pas o am ka khlam long kumta para la. Ka benta ka arong no anda ba uyi ba try khlam ang yeru ya. Benta ka arong no. Wang kumdas ka ba. But ladang a shim club e ka ru na uno de ka bamudu ilam ler ngan siu pat sao sha. Ngan siu pat sao sha. De hang ne ken ba utrai usang ke jing penim kawan ne yang wang kum no try jingi Jisu tele tu ang kata agane ke si ke jing penim kalawan ha ga yeng chome lan he ka jing penim kalawan ha ga ne ke yeng ang utrai balai utrai jingi usang ke jing penim kawan ha ne ke yeng ta do usaka ya suang ngan siu sau sha la nga shim club la nga shim jubor shim club no bam pisa bam sap shu dan ba bribe dan ba penbam pisa yu angan seu pat sau sha para la o Jesus Christ ang hagani ga siga jing penem galawan hagani ga ye namar kini ki ten ki thu ba usakha yas uda mot shisha udang sincere uda mot shisha ba u klaka ba mot ba on pai do na ga ga brem ga jing cho para la nga ka pa ni finiga por fida puli na ga kitab exodus kanang ba atu adu khar baning kong kadai ga basno tanat bha balai kani ka kta ya Jesus Christ usang ga jing penem kalawan hagani ga ye amar kani ka tien chong uplay kadon ga jing mut ka ba kraw ga ba usaka ya su namar usaka ya siala de udai hi uju utiap kat tu kat ni ya ki an jong Moses utiap kat tu kat ni ya ka hukum jong Moses uang kum ni haba uang ini ki gentian kani ka kta bha yo try chini ladang asyu beteng ban kran sa kandiak Ngimla ban lan pat ye kinong krong ka jana ha ki tu ki por hari Israel la shim ye ki kum ki Briew ki bele persaya kari la shim ye ki kum ki ta ki mandiri namar ki krong ka khajana ka bahe ki ai ka himaroman la shim ye ki ba ki dei ki nong shion jangari de mata da hakmat jang imlang salang ro ki dei ki bala shaiben ki nong krong khajana hakmat jang niam juru ki dei ki shaiben kilong no social and religious outcasts. La isi dengan emlang salang, la isi dengan niam Jew tegi por. La kenya ki ba kidai ki ba yalong para la pat ke jingsen shar nong way. Jingsen shar roman. Handa heba usa kaya suang ladang shim klop na nunungan siu pat sau sha. Kata ka ktien ka perlang utra nong bahagan ni si ga jing pen em kalawan ga ni ka yen. Ba arfu arlo nong kitab Exodus dekat ban ning kong ne. Lada Briew untuk yo masih lani ka langbrat bat un peniap ya ka lani undi ya ka un buria santli ki masidap namar way masih bat sautli ki langbrat namar ka way ka langbrat hangni filap ya ka hukum jong Moses lada unono Briew untuk yo masih un siu santli ki masih rela da untuk yo langbrat ude no peniap ne ule kumdo nakam tak wajing orang dalalap yo udah ban siu sautli ki Saya suhiar ke kerdan jengu nak jinglong officer saya ke kerdan bau peniran kat dari kum unong tu lang berat kum Briew bersyutu ubasyu bamsap ubala syutu angan siu sau sha Jesus Christ ang
ka jing pet em kalawan ka ni ya ka ktien ka bang akwa ban sai sisen ka ktien ka bang akwa ban sai sisen ka dei ba usa ka yaso ngan siu sausha la dengan sim klok no upaniran kat eladi ku undong tu belang paru try wang ka jing pet em kawan ka ni ya paralok ngakwa ban ifine por na fisngap ka ni ka jing hikai ni ka jing kran ka ne ka yarap shiboni ngi bangin so tho pa finio egadono jang ka jing sngorit ka ba shisha na fishakri blai paralok banginio agadono ka jing sngorit ka ba shisha bangin hiar lut shadu shaba try e jang ka jing sngorit kani ka jing kai kan yarap ngi bangin dang ka dono jang ka jing sngorit to ka jing kran jing menta ka de ka dau ba bang kran ni kani ka de balei te u Jisu Christ ukran ya Briew bakyo sha Lord dia balei tingin 5 years ka dekat ka basau baik bah namar kini ki ki beja kani ka dekat ka ba hadu ba undai asngau ga jing penem kalawan kani ka yeng kani kamja lemba ka Joshua ka dekat ka basau pihak pan sau tu don ka bau sakaya sule ka dekat ka basau ka ba krau ba bat ka te ka beja ha ka dekat ka ba kendai ka ba frang ba na bawang ngan siu sau sha ka tur ka ba krau honre kanumla ban ja ka te lemba ka Joshua kani ka ba don ka dekat ka basau to ka dekat basau kom no skam an polisi sian ka babel kam ne namar ka taw la mare shiwa bar ula Kiew Halor Dieng dembor ba unyo u na ba un saya na katagalanti ken mau shwa bangan poi hang ne ka jingkwa jong sakayas ka debe tangban yo la biang ngakwa tangban iu tau Jisu balaya tu kana kibre bangala yo syo yes phang jong ngakwa tangban yo ana ba ula yu persyang yang nanu kot setia karnyang jong naba ulong ubalangka deu yo isha ketika lenti besyakmat harut jang kelenti harut jang surak jang nong ba Jericho you don't way ding dembor ding ba piar ki tnat ba kham kat ki ba kham suk ban kio matrong satang nang the ka la tenga bangan yo namar utang sia Jesus Christ pai ba ki lanang ya lang na surak kamu un sadu hi ban yo matrong ngal kio nang the ngan yo saya sumare sata ulet sata paralok ngakwa ban fin por uniu ding dembor uyang kum ka jing Balei paralok yang imenta usakayas ulengkot karen yang tangu ding dembor nganong sai sisine ka ktien ga bang ong mene kaspa akamla ban penjerong ni ubon ni iu Jesus Christ ka buram ka keran jung kamla ban penlang ibu on kot ban iu Jesus Christ tangu tiu ding dembor paralok kam fer gidan hini ga jing Briew ngana sin gidan kam ga jing ai jong Balei klem ga jing ai jong Balei nginum yu Balei ga jing im jongi sai sisien klem ga jing ai Balei nginum yu Balei da shisha ga jing im jongi une uding dembor uyang kum ka dur jong ka jing ai yo sakayas ana ba sakayas umare upoi hatrai jong dia lada fishu puli kum to ya ga bible kane ga jing puli ka laban fila ban de ka tang san 3 minute 4 minute do fila de puli si ya ga jing ja sakayas de fingam jeli ka jukom puli pusan ga tien jong Balei sgap ha ngan on feeling po ana ba sakayas upoi hatrai jong ding dembor kata dia jaga ka ba etam yo ngasong fi kai ga bajar khot ufra ka sedang nai khot ka basau kata dia ba etam yo hapan perkhat sibon kai ngade officer kan ja ayu yang ala dengan Kiew Halor jong ni dia man la ka por man la ka sngi ki Briew ki kendo yang sir filawan sir fidang le sir fil seno ha kinong khai baro kin man mare no do jangai banon khublai ktiu namar ki trading license baro khai bala banai de tang ussa khai aso ki kam khai baro khai pa jasno jir ko de tang ussa khai aso bala ngan ong sai sen uni Briew hapan khabun sen kat ngau officer ngan Kiew Halor Dieng kan jayun dala dep shibra u Jisu ya ki Briew kin sa thau khana bire nga kin se Kren jokes nga banga Kiew Halor Dieng wa pam berkhat sibon ki ai Henry nga nget usakaya song kumni jakat baja long kat balong ngas ngo bun ong kumni ushimu to gajing sngo long he long han ka brat shamadan ushimi to gajing sngo bo deu bulu bala rius pa brat shamadan ushimu to gajing sngo bo deu bala don kerdan bala long educator bala late school late puli kat long officer brat shamadan ulot lo di jing snya ujung uba ulang u aire we ulot lo di kata jing sa uba ulang u Briew uba don kamu ulang important ha Jericho u officer uba don kamu ada poison je u shime kata u berat ada hamadan ha ka bakan jamasi de hang taken usaki yau ding dembor de hang taken usaki yau ding dembor
Parallax ngap hai ka bang ong. Don Shibon ki Briew ki ba klamat ega jing penem. Namar ki klam nuot ban loit ko masakayas. Ki klam nuot ban loit ko masakayas. Iki jing sngew jing ki ba kilong u eiru ei ka eiru ka ei. Namar ka ei ka ba kila don ka ei ba kila poses haga jing im jing ki. Ki klam la ban bread lot chamadan. Ban kenya ban ken ka bom long ei. Oh ngakwa ban ifini ka por paralok. Usakaya sa try jong ding dembor ulong kumta. Kiew Halor jong ding dembor. Anda ba usakaya sudan halor jong ding dembor. Sakaya nga ang ifini mana ukwa atang banyo Henry uyo palat ya ka ba ukwa. Na fidan ka dono sisa kama jong utray finyo palat ya ka ba fikwa. Ukwa atang banyo Henry u Jisu Kristus Kren badu. Mbitang ba Kren ula isamit snan hayeng jong. Kada do bau sakayas upay siya jingkal ka bumot ka basisya. Pat nginda po ya benang ngin sayo banya kublay kiti badu benang yaro yutra. Para lak ngaka bani fini kapor usakayas. Ngarang sisin ukwa tang badu uyo ya Kren. Utray sa asnan hayin jong ukala ka bumot. Uyo orong sundan siya kahima jong ubalay lera Kren. Hagabakan zaman sim kadukhat banyaw kong kumno habakile yo iti kata kadukhat bandri kong ulahian okloy bola pediang subay uri kabalak man kumno unom kemen kumno sakaya sunom kemen haba ukwatang banyo mentawang ana isa sundan handu yengong tura ulak kemen pelan re kadukhat banyaw komno handai habakile yo iti kile Kren khanyum gidang ulai thia basa hapo yeng jong Briew bo kadang gajinya knyum de ki rew niam kadang gajinya knyum nyo ki we ki nong khayi de por namar fi ka to por wat ki nong khayi ki baba masap kat no wat ki nong khayi yang tu wat manu manu jeri khoro banang boni thiamet utrai te baro akin pidang soba nama kadai ka rukam jengki kadai ka custom jengki Briew ki por bala wan ki Briew ki ba khrau kum u Jisu Kristus ban thia ye ki khen kadai ka buram ga ba khrau ki yeng gesam ki khen do kadai ka jingkar khu ga ba khrau ye ki yeng gesam Mano bam kwa banwan tiamet u Jisu hayeng. Hallelujah. Mano te bam kwa banwan tiamet katu Jisu Kristus hayeng. Reke jingkali ka kabangadon ban ang fini ka por balei te ba u Jisu Kristus ulai Kren yaw Briew basong Halor Dieng hadu bonali tiamet sendam. Dan tangkawi ka daw. Namar ka Bible ka ito ingi bahaba u Jisu Kristus ya dan shibon te fi ki bayang rolanti kinong khayi ki barus pa lesi dan shibon ki ba pershamanya buat lang ba u Jisu Kristus ka tungani ki barus pa balai te umong haki how way no nong khayi ba kraw jirko balai umong haki ba bon ki bro jirko ba ngan sa ain fi dan tangkawe nama u Jisu Kristus syam dan tangaway uba lot iki ubam yo issue ba ulang ai haka jing im jungo Paru tau de tang uway, bau tau de sakayas. Udan ro Halor Dieng. Mlaylay. Kam laylay. Nganosin kam laylay. Fidon hangdo. Ngadon hangdo. Ngadon gadon not. Kapag nga brat lot kaya baran nga jim jam. Fidon gadon, fi brat nga fi. Utray non wa de fi. Utray uklam ong yung ginong kaya bayang hang tuhajan. Ngan saing jom fi eyang. Namar utip kita baro kidi baklam palot lot ki jing sngew jengki kidan lagi jing sngew bagi lalong u ka baki lalong de ulap tang ya uni ba shabon ki hoding de bor la dep loid haki khmat ki bakan jaman sim jong utra ha jing u ye ba usakayas la dep loid lot igita ki ai ba baro usang sakayas hayeng jame ngan le isa man ta kan miat parala de fiya ki lenti ba fi shakri utra ngan ong se sen jing sngew kadang badon kampalat. Kajing surat diga badon kampalat. Usakayas uyo usyam jing ayay de ba usnguret usano ban kiyo. Kamat jakat baja. Rengitip usakayas hagaja ka ba on leran. Lapendan buram pen ban yu ba ka yeng jo. Ukram yu iga jing leran. Uyo ipen ban ka jingker khu uyo isnay ka jing pen emblay ka jing jo. Para lang ano fini po nangiya ikalenti mangisyak ritra tungin sa tu agani kan aga jihikai balada ka ay kaibar ang iran shibon na gajam jingi kanam lapan pulay bangin yo iyo try
baladang gi kwa banyu I ke ai ke ina ublei ga jing jing nginum la banyu I kat bangi dang so bangi long ai hinalati ban nginum la tanah du ngin hiar sheka nongrim jaga tien ga jong utrai kumbau sak ya suliang ngan siu sausha atanga shim klop na no hanga maroi shimat kabanga pulis pang sakayas mal na kapor mga puli yakas jinge tho yaga jinge sham jong Jesus Christ ba new pre ka krukhu palat yaga jim janga ka hikaya nga manganda ne ga do no janga jing songret ka basisha de ya katar ba ka bible kong ba ka tien jom le kong ublei ai ga jing ai haki bas ngore philap ga ta ga jing tho so haga siti jong cha ka ublei ai ga jing ai ga jing songret phimdan kam jing songret ta ka si ba fikla bumot namdan kam jing songret ta ka si ma kalambot ka jing songret e de ga lenti jong ka jing ya jong krista fikan mau Jesus Christ wang ale nga gi ba thai ba khia ga jing ke na ba ngau ba ret ka do no haki wi ki tien ka bon obaya de ka jing sngaw with all humility da ka jing skaw ret si shangin ya kata de ga lenti jong jong kristan ka bisha omangini iya ga jing khub lay omangini utra tang sin rengini I man ka por ya ga ktib lay ga jing jing tadang ya ga jing songret ka basisha ublein kur khui fi de hanta ken fi sngotu balei te ba utra le kran ya Briew shang shalor dia ba de tang ute bu shang lor de musakyas ubala lot ka mala de jing o khawla brat lot samadan udare ga jing songret ka basisha ublei on kur khui fi hallelujah ko pa bi nga dwa de ga do no janga bara try Jisu abagani ga bang Kren gani ga bang hikai gani bang pan I tribe e janga hallelujah shisha try ngile shamba me try de na marangi penret akmat jame try ngiyo ay ga jing la ka mo try re try ga jing soret ka de ablei e ka lenti janga jing ya lenti jingi kum ki kristan ke bisha ablei inga dwa men kur khuya baro try ga bisha shwari ni ga jing kai ni ga ktia ablei bakin ya ay ga jing soret ak lenti jing ga jing jike ba man la ga si daga kerteng jongu Jesus Christ ker khui ki bless ki try daga ni ga ktia ba em jame try Jesus daga kerteng jongu Jesus Christ ngi dwai amen